ngawan ban ai ku blei ye phi baro ki be ye ki jong blei ha ka kerteng ke jong Jisu nong pen im kani ka long ko por bangin yo sngo ya kani ka khubor jong blei ha ka jinge dei bat ka jing mi pat jong Jisu Christ nga ai kerteng ye kani ka jing kren kalong ki jing kur jong ka jing mi pat ki ei kita ki jing kur jong ka jing mi pat kom ke introduction kasiti benengkong kinong korin khatsan galenong kadai ka chapter halor ka jingmi pat ya kani ka kentin jingmi pat laong balakren hadu sau postin ha ka testament ga batmai ni lightly ka jingmi pat ha kani kasiti kinong korin khatsan galenong bat ngin pe tang tu ga khot ka ba ar phulai bila ban puli tu ga khot ka ba ar phulai pini lightly ki kabaning kong pini yoso ning kong ubalang u Jesus Christ kabaar kitu kibaha u Christ polo ong uway pa uway hakajing rinti la ka jong uso ning kong long u Christ hadin kata kita ki jong u Christ ha kajing wan pau kajing u kawai pat ngangait bon ba ngi snow scam ban mino na kijing tep haka akher kasni na katliu jing tep akasni ka ba utrai unwan kabalai haka kitab jing penpau arpau galenong itu gid khat ar bar khat lai ngi puli ye ka jing yap jong ki boman ngi pet u yo anis utho ngai yi ki bayap uong ki barit bat ki bakrau bak yang haka ka khat bat la plit ya ki kitab long ka jingyap bat ka hedas kila aitino ya ki bayap aka dekhat ka bakhat we ya ka jingyap bat ka hedas la bread sya ka tagapong gading kumta ang isyam kat kom ka bible ba ka jing pen im tungin bat ka jing pen im ka long complete lingba ka jing mi pat ka jong ukris ka jing kerku jong ka jing mi pat ka jing kerku jong ka jing mi pat la pen yeso bat ki sautli ki bakhat do ya ka bala ong la ni la mention ha ni ka chapter ka bakhat san sautli ki ngi syam hang ni ka bening kong ka jing pau ka bakhat do ha ka tu ka khot ka bapra ka ba upol ong u Jisu la pau ha u la pau hangaru ubaritam na ki apostol kabaar ngipet kanong syun ka bakhaddu akatu dekot ka baar penriu wong kanong syun ka bakhaddu ya ka baan sa pendu kalong ka jingyap kabalai u adam u bakhaddu akatu dekot ka basau pusan henrei yau adam u bakhaddu ka mensim ka bapenim ka bamut u Jesus Christ bat ka basau ngisyam ka turoi ka bakhaddu namar ka turoi kan sawa anda kumta ya ki bayap an pen mi pat ki bomput bat yangi an pen kala ha katagasni akan tu dekhat ke basan phulai wong namar ka dei dalele ya kan ka boput ban phong ya ka bomput bat ya kan ka bayap ban phong ya ka bomyap hallelujah ka bening kong ka jingpau ka bakhaddu ngin pej ang ni ka bening kong upol o ngahi ngamlong ai Andai day namar kata ka jing ai jong u ngamlong ai ngini pej ang ni andai day ka jing ai jong u kabaning kong ka jing pau ka bakhaddu kumnu ba ukres ula pau ha uru namar uang ngalong ubaritam na ki apostol bat uba day setiapan khot apostol yu namar ula ben ya ka balang ka jong ublay hakat khat ka basipau wong da kajing ai ublay ngalong kani kabangalong da kajing ai ublay ngalong kani kabangalong batkat kajing ai jong u kabala aya nga kamle na ai nga 3 minute kamtam sikap day ban yaki baro day nakadaw jong kajing ai ti penman om mga wong regata kajing ai ublay ken kabala don lembat nga hakajing im ga jonga
Kadai ka jing pentrai, kadai ka jing ai ka jing ublay, ka baula ban le iki baro, bat kam kraw ban iki weipat ki apostol. Ka baar ki balayap hak jing palat bar ki pop. Penban ke Bible ko ong la penmi pat sya ka jing im. Na ka benta ki jing kerku baro, da kata ka jing isen ai, bat ka jing ai. Isen ai, bat ai. Agar lenong ka baar jong ka city sikindong Ephesus, tungin sengap polo ang tugur kot ka basaw bat ka Henry ublay ba ulong uba kenray ka jing isen ay. Namar ka jing id ka ba kraw jong da ka ba ula id yangi. Wat menbang ilalong ki bayap hak da kiringkang jongi ula penem yangi bat ukris. Da ka jing ai la penem ya piwong. Bat ula penmi yangi lem bat ula pensyong yangi lem bat ha ki jaka beneng ha ukris Jisu o yaro yo try. Da ka jing ai la penem yangi bat ula penmi yangi bat ula pensyong yangi lem bat ha ki jaka beneng. Hallelujah. Ha ka siti benengkong jong kinong Ephesus kinong ka benengkong aga lenong ka beningkong ka dekot ka balay wong long balakar ku yo ublay bat ukpa u Jisu Kris ubaw try jengi ubalakar ku ingi de kijingkar ku bakan jaman siem baro haki jaka beneng ha u Kris. Wow, kijingkar ku ka bakan jaman siem ha u Kris Jisu haki jaka beneng ka ap yangi. Ka ap yangi hakasni kijingwan utray. Habaw lala thong lupa yangi siya kajing tingkun da u Jisu Kris syala dehi. Ula adop yangi. Ngilalang mentaki kun kijung ublay. O ngi aingo yo ublay. Ula penkre yangi. Yagi jaka beneng. Kabaar kanong syun kabak hatdo. Haka tugod kot kabaar punriw. Haka ni ka chapter kabak hatsan. Katugod kot kabaar punriw. Uang kanong syun kabak hatdo. Ya kabak anso penduk kalong kajing yap. Ka jingyap ka jonga ba jungpi ka de nong syun ka bakhatdo. Ka sni bakhatdo ubangej. Kalau ka sni ka bahatam. Lani ka sni ka balado tam. Tungintip ya kata. Ngiyap bakumta nginom yap syu. Ngin sayap bangin om yap syu sirta. Sengap upol uang sikinong Filipi. Yang aban im golong ukris. Bat ban yap kalong kajing mentoy. Ban yap kalong kajing mentoy. Sapet hak tu ka channel ke jonga. Higijing mentoy na kajing yap. Ngiyok mentoy ayu hapneng. Ngilong ki ay hapneng. Ublay un ay ayu. Pentray ayu ingi hapneng. O pindas ngap kalong kajing mentoy kabakraw. Bat kajing kwa dik. Ba ublay unwan siyaw no yangi. Kajing yap Ubangej ulalaj war nagibor jong ka pop. Nagijing kwa bray bathala. Katma peneng kadok bat umensim. Kadok jengi upol uang ngangayap man lagasni. Kajing eday katma bat umensim. Uto isapang kajing persyak hapadang umensim bat kadok. Hakinong Galatia. Uang haba pi persyang pi ya ketaka ba pidamon pimla banle. Nama kadok kayale umensim uyale. Henry uang ngayap man lagasni uyap ya gado haka siti sikinong rom ndriu kalenong wong haka ba ulayap no sisin yap namar kapop Henry haba imti ken showblay sngap bat ba ya kata haba ulayap sisin yap ya kapop ngiru dengi ban yap ya kapop Henry habau nginyai imti sya ublay. Ngi menta kiba ki balang gejong ukris. Nginyai imsngi na kabenta ublay. Aga dekat kabakat wong mapi. Kamut yangi kibala suspa. Mapi to nyaw yalade kibala yap kanya kapop. Pijutim na ya kata bangi hapan nyaw yalade kibala yap kanya kapop. Banginom lepop syuk kendiat ru. Henry kibayai imti ya ublay. Sengap uji su uyap si seniap ya kapop. Badu imsngi na kabentau blay. Ngiru ngidi belang layap ya kapop. Nginyaw berbor. Denam takadaw apostol Paul I die daily. Ngayap man nagasngi. Hendray ngayay imti ya ublay.
Wong wat ai bakapap kan sensyari ka met ka bayap jong pi. Kapap kan namyo sensyari ka met ka bayap jongi. Ya ka ban ko ngu ya ka hakita ki jing kwa ja klia jong ka. Pi kini kado ka kwa ja klia hado kata-kata. Ka kwa ya ki bejabo ki bejak klia ki bamde ki jong ublay. Wong tu ai tino ya ladi ha ublay. Kum ki balaim. Na ki bayap. Bat ya kita ki khatmet jong pi ha ublay. Kum ki atyar jong ka hok. Nga bat mapi menta. Ngilong kum ki atyar ka hok ki jong ublay. Namar kapop uang hang ni. Kanom dorbor syu halor jong pi. Kapop kan omle don bor syu halor jong ni. Naba pimlong ha ka hukum. Ngimlong hapo ka hukum. Nri hapo ka jing ayay. Hapo ka grace ka jong ublay. Ngimlong kita ken kibalik pop. Henry kibalong halor ka pop, kibayap nam ta ka pop, bat ngimlong ru apo ka hukum, Henry ha ka jing ay. Kani kalong ka jing yap jung ni ka pop, Henry ngiyay imti ha ukris. Ngayap man lagas ni upolo wong. Wong apen sitom khop ila ka met, bat ngayalam raw ya ka ken, yo abang alayalap ikiway, ngan jialong yaladi, ubalak kintaj no upol, udisiplin yaladi. Ha ka jing iday bat ka pop upet yap. Uri kuat ya lade. Ngipet hang ni lengba ka jingyap jong Kris. Niyo ka jing penim. Na kata ka penalty jong ka pop. Ka jing penim na ka penalty jong ka pop. Khatsan ka lenong kat ka balay wong. Bau Kris ulayap na markipop jongi. Kat bakum ka jing tho. Sengam. Kat ka kum ka jing tho. Kris ulayap na markipop jongi. Bat kawai pat lengba ka jing mi pat jong u Jesu Kris. Niyo ia ka jing penim nakabor ka pop. Lengba ka jing mi pat jong u. Niyo ia ka jing penim nakabor jong ka pop ka baklanya gini ka partai. Aga tunggu dekat ka bakhat niyo ang lada u Kris. Sim la pen mi pat ka jinget jong ngiru kolong ka bathala. Hidang sa haki pop jong pi. Hendra yu Jesu la pen mi pat. Bat ka jinget jungi kalong ka bakraw, ha ublay. Katukul kedekot ka balay, bat ka basaw, kadai ka gospel ka bangiyalap. Nakabenta, ukris sa ka jing im jungi. Kabaningkong upol ang niwong ba ukris ulayap na markipop jungi, kat bakum ka jing tho. Kabaar latep yu. Kata kalong ka gospel ka jungi, bat ka balay lapin mi pat yu, hakasni ka balay, kat bakum ki jing tho. Kedekot ka ba arbusan, nisyam hang ni yero yutray, ka jingjob halor baro kinong syun. Namar ka deyu uban sensyar, tanda ula pendem, ya kinong syun jung u baro, hapo ki kejat ki jong u. Kabalay ngipet, u adam u bakhaddu, u adam u bakhaddu, nisyam ka jing temu bakhaddu jong ublay yangi, kalong bangin san syadu kata ka dur ka bajanay ukris ublay ukwa ingi ka full growth bangin san bangin long ki barang ba upolo wang adam ubri benengkong lathaw ka min sim ba im hendayo adam ubakadu ka min sim ka bapen im ubri benengkong ulong na ka kandaw utaw ubri baar ulong na utray na beneng ngilayo bit ngidai ban ya bit ya kadur ka jong u ta ubaken jadaw men nginda ya bit ru ya kadur jong uta ubaken japneng ngilaya kle ngilaya bit ya kadur ubaken japartai una ka dawmet kadur jong adam ka jinglong jong adam ri upolo khot yangi siya ka full growth siya ka ta ka jingsan ka jinglong rang ba bangin poy siya ka jinglong rang ba hadu ka jing tau ka renyang ka jingdap ukris bangin long ki bajanay bangin long ki bakhuj bangin long ki basan bat kat bangin yo ika perfect image ya kata kadur ki bajanay ka jong ukris sa ka jing im jongi ublay upha ingi ukwa ingi bangin poy siya ka full growth ka jing san ka bapura bangin kot ya ka jing dap biang ka jong ukris da ka bauhi khaddu un ay hangi kabaningkong ki jing ay ya uway pa uway ngipay tukut khot ka bapra menbaw la kiu sejrong ulayalam raw ya ka jinglong raw
bat ula ai ki jing ai la negi give sa ki brio. Pia pangidon na ka full growth, abang ilong ki barang ba, ningkong la ong ingi, ki gifts, ki jing ai jong umensi makuat kintu jangi. Ula lej, ula yalam raw ya ka jinglong raw, bat ula ai ki jing ai haki brio, ka bumut haka balang. Kabaar, ngiyok ki jing ai jong ka jing ai ki jing ai jong ka jing ai bat kabalay uai ki jing penpau yo umensi makut ka manifestation jong umensi makut handai la sam ya ka jing penpau ho umensi hawai ya ka hawai pa uai ban pen mentoy akato ka shiti kinong korean khat ar ka lendong kini kilong ki jing ai jong umensi ba usam haka balang dikhat nyo hadu sipo umensi mo ai kaktin ka jing penstat kaktin ka jing pentip ka jinget hawai pat ka borban penkhia hawai pat ka batrai ki kamba hawai pat ka jing thu lupa hawai pat ka jing penyaperi ki mensim hawai pat ki thlej babun jaj ka wai pat ka babatai ya ki thlej age dekhot ka bakhat wei uju hi umensim upentrai hapo daga basam ha uwei pa uwei halaka jong ka jong kat kumba usgo bahi kijing ai kini ki khandai tani kijing ai kini kijing ai basgo bahi jong umensim balasam do umensim bakoi bat sakawai pat ngipet ka jing ai haka ministry kijing ai haka balang ka fight for ministry ublei wa ki apostol wa ki nongi tulapa wa ki evangelist wa ki prophets o wa ki nong hikai bat ki pastor banne ayu ka jing tumu bo ublei wa ban penklan lane penjanai ye ki khut ki jung ublei ka bakhat do ke pai age dekhot ka basan puar ka trumpet ka bakhat do kata ka turoi ka bakhat do age dekhot ka basan puar la ong en kur khu yangi da kata kamet ka bom put chu kamet ka bom put chu kum ka jong uji sukres ubala mi pat na ki bayap namar ka turoi kan sawa upol hang niu ong anda kumtai ki bayap an pen mi pat ki bom put pat yangi an pen kala na jingtep kin mi ki brio ki bom put chu an pen kala bat yangi ki bedang em an pen kala kani kamet baput kan phongi ka bom put kamet ka bayap kan phong ya kamet ka bom yap chu ya ka jingyap languj no khoj ha ka jingjop oh glory to God ublei wong a upol wong a ka jingyap hang no ka jingjop thiau ka jongpha a ka jingyap hang no ka sni ka jongpha dei namar kata kada uwei ru krau jong ublei wong take care of your life and God will take care of your death ni ap mentai ka jingyap ni ap mentai ka jingyap ban yo ia ka jingyap ka bom yap shu nginiap shi sin nginom yap shu hakata ka sni nginyo ia ka ni ka met ka bala pendon buram ka met ka bom thangan shu ka bom sliang shu ka met ka bom kwa ai shu la pendap de ka buram ka jung ublei nginyo ia ka met kum ka met jong ubala mipat uji sukris ka met ka bala pendon buram ngiru da ka ni ka met ka bala pendon buram hakaturoi ka bakhat do ngini kendo ya jisu hangta ya soin beneng bane syam bat u bane khublei bat u bat ngini i u kumba ulong un pe jengi ngingin pe yu mentangim patla ban pe yu na mangidang phong ya kani kedok put kani kedok put kamla bani i yu blei andai dei tanga kata kasni ki bayap ki rukho jong blei kin mi hangtai da ki glorified body ngiru kat bagi nangya ini ka perthai an pen kalaingi hakata ka shiklemat tang shiklemat ka bor jong men si makoi kan pen kalaingi bangini kendo yo nong pan em jengi habneng kani gede ke jingkur khu jong ga jingmi pat ubleun kur khu yepi amen.